Hagajing le kai kini rung World Cup arajar arpnriu apreng ke Saudi Arabia Persia ke Japan. Hagan ke jing le kai ke Japan kalau khor ke nam job hadin bagalala aban pelim ya ke Saudi Arabia da Arlanon. Hagajing le kai apreng ke Jordan Persia ke South Korea. Haba pai shagar ke jing le kai ke South Korea kalau khor ke nam job hadin bagalala aban pelim ya ke Jordan da Arlanon. Haga jing kai Nation League hapring ka England Persia eka Greece haba pai shagar ka jing kai ka England kalamat eka namrem haka last minute hadin bagala sya pendem salid hakamat ka Greece da arla ka way badi aga gol penjob jong ka Greece layo ban tap hashwa ban kot ka jing kai kata haka minute ka bakhantai peu plus saw. Haga jing kai hapring ka Italy Persia eka Belgium haga ne ka jing kai baro artali ki kenhun ki khai da mar ar gol hadu bukot ka jing kai. Haga jing kai peringkat Israel Persia eka France haba pai shagar eka jing kai ka France kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim sok eka Israel hadu saw lakaway. Haga jing kai peringkat Rijung Halan ka Norway Persia eka Slovenia haga eka jing kai ka Norway kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim sok eka Slovenia da Lailanot. Bad haga eka jing kai orang kai bekensai jong ka Norway u Erling Haaland uli ban tap ar gol. Kata oleh ban tap haga minit ke bah nyau bad haga minit ke bah riu peu ar. Haga jing le kaya kini rung World Cup ar hajar ar penriu hapeng ka Venezuela Persia eka Rijung Lionel Messi ke Argentina. Haba pai shagar eka jing le kai baro ar tali ke kenhun kia khai da mar shigol hadu bukot jong ka jing le kai. Ya ka shigol jong ka Argentina le ban tap lengbau Otamendi bari ya ka shigol jong ka Venezuela le ban tap lengbau random. Haga way par ka jing le kai hapeng ka Chile Persia eka Brazil haga ne ka jing le kai ka Chile kala yo ban khi jar ningkong tang haga minit ka ba ar lengba Wergas Henry Hashwa ban kot ka kela step kata haga minit ka ba Sao Peusan plus way ka Brazil kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai lengba Igor Jesus bar hadu bukot ka kela step baro artli ki kenhon ki khai da marshi gol haba pai pat shaga kela min ka jing le kai ka long mar ya khai Henry Hashwa ban kot ka jing le kai kata haga minit ka ba prap kuntai lengba Henry kiu ka Brazil kariyo ban tap ya ka gol pentam bad dele magane ka gol ka Brazil ka lala ban lem ka Chile haga ne ka Chile kai da ar la ka way baleng magane ka jing job ka Brazil ka la kiu shaga kerdan ka basaw haga min ya khen pon haga bagala yo ban khor khat lai pon na ki khandai tli ki jing le kai.